Namar ka jingmih jong ki jingkynnoh na ka liang jong u Bah Donkupar Sumer ba la ai ïa ka tiket ban ïakhun election MLA 2023 na Umsning constituency na ka party UDP sha u Bah Sunshine Makri, uba dei u rangbah uba dang wan pynïasoh sha ka party dang tang ha kine ki khyndiat por. Na ka liang jong u Bah Donbok Khymdeit, uba dei u president jong ka party na Ri Bhoi, u la ong ba hadien ka jingwan pynïasoh jong u Bah Sunshine Makri ryngkat bad ka kynhun UCPF sha ka party bad ban pan ruh ïa ki tiket ban ïaleh election MLA na Umsning constituency na kane ka party, hynrei ha ka jingïaid lynti katba dang jan ka election, ka la paw ruh ba u Bah Donkupar Sumer bad u Bah Sunshine Makri ki la pyni ïa ka jingïatreilang, ong u Bah Donbok Khymdeit. Hynrei kyndit kynsan ka wan pat da kawei ka rukom ha kane ka taïew kaba la dep, ba u Bah Donkupar Sumer u la pynbna pat ba u la mih noh na ka party da kaba kynnoh ba kam don shuh ka jingkheiñ burom ïa u kum u nongïalam barim jong ka party, ha kaba u Bah Donkupar Sumer u la ong ruh ba la pynduh ïa ka hok jong u ban ïoh ïa ka tiket ban ïakhun election MLA, hynrei la ai noh pat sha u Bah Sunshine Makri. Te halor kane ka bynta na ka liang jong ka party, ka la don ka jingpynïasoh na ka liang jong ka UCPF hapoh ka jingïalam jong i Bah Sunshine Makri mo. Te la kumta ruh na ka liang jong i la ai ka jingïatreilang, ka jingïatylli lang kawei ban ai ka jingkyrshan ban pynjop don burom ïa u Bah Sunshine Makri kum u kyrtong jong ka UDP ha kane ka election MLA 2023. Te ngim tip ha kano ka rukom pat de kaba mih hadien ba ki la ïa pynbeit, la ïa suk, la ïa bha. Te ka mih noh kyndit pynban ha katu ka 5 tarik, da kumto pat de, te hynrei na ka liang ka party ngi shu kwah ban pynshai ba, ban ong ba ka party UDP, ki nongïalam jong ka party ki leh beiñ, ki leh bym sniew, kim sngap, kim pdiang ïa ka, namar kane ka kam ban rai ban ai ka tiket kam da shong than eh ha ka nongïalam, hynrei ka dei ka sur jong ba bun balang, ka sur jong u paidbah. Namar ka election ka dei kaba ïadei lang baroh khoit, dei kita i bynta ngi kwah ban pynshai ba kam shym don kano kano kaba kum kata na ka liang jong ki nongïalam jong ka party, la ka liang ka district, na ka liang ka circle, ne na ka liang jong ka state ruh kumjuh. Te ha ka jingïadei bad kiwei pat ki bynta kiba ïadei kitu kiwei kiwei ngim kwah ban pynpaw ïa ki, namar ba ki kumba ka paw ki la mih ha ki media mo, YouTube, ba ki la mih bad ki la ïohi ki kam kiba long pyrshah ïa ki jingpynïaid jong ka party, haba ki la sngewdei ban leit ban pynïasoh ban ïatreilang bad kiwei ki party, ngim don ei ban ong ïa kata na ka liang jong ngi mo. Te tang ita ngi kwah ban pynshai deng jong phi kane mo. Te kine ba ha kaba shai kaba shit kaba paw shynna baroh ngin pynpaw ba na ka liang jong ka party, ki nongïalam jong ka party kam shym don kano kano ka jingleh lyndet, kata ka jingleh beiñ ne ka jingleh bym sniew ne ka jingpynduh ïa kata ka hok kaba ki dei ban ïoh.